ke showing nyampe gi video ki bela yoring ling bagi CCTV ki bela yoring ling bagi mobile phone hakkelang setelah cakne ka perthai hak bai dei bat ki break badai kita ki men aiksud lene kita ki witches haktin parang kendian naskaban keren halor cakne ka video ka perthai jongi kalong ka bayar hadu kata-kata bat bun sin ru ka perthai kadap satang daki jajing jia ki jajing long ki bakhala khala hawat nyam simlatip ke ke baki breu ki long shakawi ke jaka kumno ke em lang salang ki long shakawi ke jaka bat kumno ki breu ki em ya ka jing em ka baman ka singi jongki ha ka bai dei bat ka jing em jongki ha kita ki jaka hendrengan shuong ye phi ba kum kini ki jajing jia kum kini ki jajing le kenya jing aiksud hawat yang ne pok kari khasi jongi ru kidang julor pha ha ki jaka ki bakham shakendong Henry daya compare begini ke jaka pat ki bangan sapeni ya phi menta hakini ki jaka le haduk kane ka khliap mat ka bamenta ka jingyaknya ka jingya la sne we kadang jor bha bat kini ki jajing jia bonsin haduk kane khliap mat ka bamenta kidang jia bat haka dauba Afrika hakini ke jingjia ka bala jia kham slam hi hapok kari kania kata hapok ka dauba Afrika hi lasakhi bau pajba belen dau snang ulaya lum ulaya lang ha ketika jaka kum sibenta ban sakhi ya ka jaka lek suit ki breu bat pen khalam no ya utai udeng lai thu bau ne udeng badan pedang ketika snang apa kari kanya bat bonsin ki breu ki badi ki nong aik suit ki nong kenya bonsin ki juan ban kenya ban kentang na utai udeng bat kum ta ki breu ki balangat akajing kenya akajing le sneu ki breu bat dan ruki balayap ki breu ki basyang masak ketika senang kim kuasu bakum kita ki jajing jia kinang jia ki sni ki por ki badang wan kum ta nakali yang cu senang baro ulaya dawa badai ban pen khalam no si sendan ya utai udeng ubacu syang bha ki men aik sud bat ka balingo kalong bawat hadin makane ka bulldozer kane ka JCB kala khle kala ile ban pen khalam no utai udeng henrai utai udeng uya khon persya bat ailat ba un khalam ya lade kum tanah kalian cuki pajbak kila ang bau ne uding ula penet tenan lani ula yakon percaya ketika jingklena na ketika JCB kadai tang na kadau baki nong aik sud hi kila kenya kila kriam badalai lei baki nom laban sai lani pen kelem ya utu uding na ketika jaka sakane kawi ka jingjia pat ka balayo ring ling baka CCTV kamera bat ka balajia hapo ka dauba Afrika hi kata hapo kari Cameroon hakabai dai bat kene ka jingjia utrai jo ketika yeng usinrang ukpa ula shulingo baman kasngi uju labe ki siingdo kita laimuna ki tri ki kenjasla terter nakmat jo ketika gate ha ketika jaka ha ka baka yeng jong ukadan kumta ukpa utrai ketika yeng ulas snow tu badan ki beru ki ba mut snew ki ba le snew lani ki penhiar kepot ki pihuin ki bisni u ha kata ke jaka kumta utrai ketika yeng ula raina bante ada kana CCTV bar anda ula depte ula lingo hingan badai ki para marjan ki ba uya ju uya ed bha dai ki para marjan ki batmu ban bisni u bat ki batmu bamod ban les new ya ka yeng ka sem jong u bat kumta hang ne phila ban sakhi ba kane ka breu ka basa marjan kalawan bo di kenja tiar kenja tar ki balaknya kum cibenta ban pen snew ban pen hiar kepot ya ketika yeng u para marjan hakane ke jingjia pat pilaban sakhi hi ling bakane ke CCTV kamera kabala yoring hakapor bakane ke jing lesneu katemu banjia hakate ke jaka kane ke jingjia ro kade ke bala jia hakisnam ki baladap pat kala jia hapokari Mazambi kata hapo Afrika hi baling bakane CCTV une ubre ubala riam sau yalade baro asirnyang baro asi telub yalade ular riam sau kum sibenta ba nom dan bai ia kador kadar jang u hakapuar ba utmu ban kenya ban kriam ya katek kali
la suba bu ne bre ude para marjan hi uba bisni uba pihun ya ka jing reus pa ya ka jing ke ki kam ki jam jong upara marjan kum ta ka sapelong ne bre bon wan ka por sitang med batmu ban kenya ban lesniu ban pen dunana ban yu right na ya kamai ka ji jong upara marjan kum ta ling ba ka ne ka video pilaban sakhi bau ne ubre ula shat pelon tahu ya rekte kali ban le ek bran kam kum sibenta ban kenya ya kate kalong yeng bat page do sebakut ya kene ka video pinsal lingo ha ka bakum no une ubru ujar ngai kensan la ne uphet no na kate ke jaka kene ka video pat kam desu na poka dau ba Afrika bat kelami pat na poka dau ba Europe kata na poka Scotland bat kumta kene ka video ka peni ya kene ka wika long keme ka bala yang marwe ka tika jaka bala itu bakal lei kenja jing aik sud lane kala kenya kala kriam ha ka tika jaka bat kene ka long keme kam semla tebru bala dan ki beri ki baring video ya ka ha kapor bakal dangle ya kita ki jing kenya kum tanah kali yang cunu beri ubala ring video ula ang baka ka ba maka kale ula kendet thread hadin mula sakhi ya ketika jing la jongka ha ka baka ne ka beriu ha ka por baka ya ketika jaka unu beri ring video ula ilingo hingan ya kam riam jongka par kam ya jongka sya ketika jaka mula ang ru baka ne ka beriu kala ya thli sya ketika jaka andre anda kala po ya ketika jaka pat kene ka beriu kala kenya kala syat maroi patken san lami itiar ibayang na po madan bandal lami kane ka beriu kala syem ita itiar bakala petbak na kateke jaka pat kum ta unu beriu baring video ulaang bakane ka beriu kala lek nang kumte kala pani ki ki ba amdei na po kamariang bat ki badai na ka bor chung kusud pat kateka beriu kala yo hakapor bakale ya kateke jingkinya jongka hakane ke jingjia ka bala jia ka bala khamslam hi kata na dusnam arjan reu kata ka khanyau trik ubnai me la sakhi nei kinja bam i ka bandai nang ne na po perthai la her kan san ha kate ke sai benang ha kate ke jaka kum ta ki beri ke bala sakhi ya kane ke jingjia kila ring video pat kila yo ring ru ya ka video ha ka mobile ha ka kamera jokki kum ta kane ka jingjia kala pen ra ngeu ya ki pai ba babon jong ka tai ka jaka bat kane ka jingjia lai thu ka jiaru hapo kari Mexico kum ta lai thu ba kine ki armut ki pulet officer ide ki bala sakhi ya ka te ka jingjia ha ka por ba ite i jing her la her kan san na ka te ka jaka na kali yang cukini ki pulet ki laang ba ki le i armut ki jing thau ki ba riam yong tlu bat ki ba phang ya ka tapia ka bandap khmut kini ki arngot kila suher kan san kila mikan san na kate ke jaka pat kum ta na kalian kini ki pulet ro kila ang ba om tep shu ki dai ki ki jajing thau pat ki pulet ki klam yo kam yaki hendra ki pulet kila ang ba kila bandai kinja humanoid ane kita kinja breu pat am ikapat ba kende ki breu ki bapura sakane gawe pat ka jingjia pat ka bala chia ka bala kham slam hi hendrai kane ka video pat kadang sapriang viral hado kane ka khliam mat ka pamenta maladang ngipe ya kane ka video hatung ikap bagine kita kinong aiksud kinong knya ha ka ba ka ka pensa sakhi mentang ne pen kindit shisha kane ka jingjia om simla tip hakari ayu kala jia hendrai kane ka video pat kala shu sapriang viral bed haki social media kum taya kane ka jingjia la yo ring video do ne we ubreu ubayaj bayang na katika surak kendau badu tumu ban ya jaka ka ba utmu
Henry haka jingya lenti jong u dah kali jong u ulah syami ni ken jading ibat haba kensan hapadang jong katai ka surak. Henry andau neu bre ulah bot bet tek yaitu ikan jading ikan jing thaba katai ka jaka. Henry kensan ini ija jing thaba ija ken jading ila sujar ngai kensan na katai ka jaka. Sakane kowe ke jingjia ke bakham itrem susu bat ke belajia ki senam ki baladam. Pilaban sakhi ha kane ka video. Kane ke jingjia ke belajia ki senam ki baladam bat kata po kari Russia. Layathu bau newe ubru ka bau dangyat ha ketika surak kensan lay kendo kane ka breum. Kabariam le bat ka bajrang senyu bat ka bakadur. Ne ubru ulah lingo hingan hadin ulah sakhi ya ketika breum. Henry ke ka pa ulang lingo susu kalang ketika breuk kalau nang tur sajan jong u baru tu driver ubala ring video ulah kerkat baru ulah lingo kat ya ketika rukam mare jong ketika breuk te ayu parlok pidan ben ang halor kini ki egi baro ki bang lapan iya pi menta ha kene ka video ayu pidan ben ang hatu kini baro kita ki jingle kita ki nong kenya lane kita ki witches. Saya batai, saya komen hipi ki paiba halor ka jing sngotu halor ka jing syampang ka jongpi a kene ka video.